Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kajantia Student Union Sendai Unit kalapan kop buram ya ke Evangel Popland kabalawan Ratnam ya ke Jilla ha ke Lempung ya lekai 3rd National K1 Championship kabalong ha ke Jilla Rajasthan. Ya ke jingpun kop buram la penlong ha ke ying sa jong ketika samla ha shillong ha ke singi sajan ha ke jingdon lang u president u penshai lang suliang bat ki dukhot ke Sendai Unit. Ke Evangel Popland kalalong kaladu ha ke ni ke Lempung ya lekai bahia kari. UGSU Sendai Unit kala dawaya ke sorkar ban ay ke jingi tho bat ay jingi rap ya ki rang bat ki the samla ki bami khmat ya ke jella ha ki lumpong bahe kari kala dawaru un pentre ka mardor ya ke state youth policy arhajar arpuai khnang bagi khon samla dan sap ki nyo jing mentoy kaliang jogi kumka GSU Sendai Unit ni pau kata ka jing siong sarang hadu kata bai we na i prasnong jogi lawan ra ya ka nam ka burom ya ka tang ya ka jalah wat ya ka snong ka thau hi barok koi nakaliang jongi kum ka seng la kitbok kitryang ya iru bai dang la ban tresitom ban bai dang la ban tresitom ban poi sa kata ka thong ka ba ma i itmu dari biang pos pranda hadin bangilawan ya kendu evangelin poplet katnongi dap kata ka jing siong si bat kecing pangnut abangila kali i sepang nakaliang ka sponsorship ngila kali nakaliang jong sarkar kaliang jong ki MLA ki nong mikmat baper ba kamdan kata ka jingyarap ne kecing aimen sim jong ki bat nga skwa ban kerpat ya ka sarkar ba kande banle kade ka sarkar kade banle namata jong ki kini ki kun samna jong kari bakajat pendru ko jongi kamtam yaki rang bat ki thei samla ki padon sap bat ki belawan ju ki ba juwan ra ya kanam ka purom ya ka jela ka jongi wa ban kane ka apil sa sarkar balada ka sarkar ka thu syaban ai kata ka speulak aman pakawe ka thliwing jong ki harijan ko ba ki ladawa balai kamla banle ya kirang bat kita samla ki badon sap ki baderu ki trai muluk lada ka sarkar ka thmu hisaban aya kata ka speulak haman pakawe ka thriwing jong ki harijan kumba ki dawa balai ka sarkar kamla banle ya na ka banta jong ki kirang bat kita don sap jong ki ki ba deru ki trai muluk bat ki ba juwan ra nam ra buram ya ka jela jongi barok kawe